Kadon kajing kermen, badle se kane kan om porsyu bakiseng bahalang bapaunam, kibadon hakajela bakin telilang dakawe kasur, kawe kabor, bandawa na kasurkar pedeng, bakadei ban pentri kamno ya ka inner line permit hamme khalaya. Umopor habayo banyakran, baru vice chairman ka komso, ubaderu presiden ka HNM, uba alam prangkar bani, ulapan pau, baka nega deka por, baka jela ka donkam, ya ka jinga teli ka we ka bor, ban penbor ya ka surkar pedeng, ban aino ya ka ILP. Habakran halor ka jinga telilut, jong kiseng bahalang, hapo ka we ka syatri, ulaong, baka ne kam don jinga satya, ban udah terwaru ilade, ban long uksiang, naga benta kane. Om lak ban len ya ka jing shisha, bahadu menta, kam padon satya ka jinga telilang, jong kiseng bahalang, ha ka jing dawa ya ka ILP, ban halor kane presiden ka HANM, udah banjur, baka ya kelapoi, ban yaklet, ban yamap, ya ka baladep baro, Henry, ban perkat, nakamenta kalawei, ban kapateng kabansawan. Naliang jo komso ngilaju ya perkat laju ya thiri tahi ba la kunu kum dong ni ya long no kawai kum ki seng balang apa ujung kejala meklia namar omdai tang paj ba bang not wat mangaru kum no elam jong ya chin em nga anut bahai ni laslam ba bang de melong kawai khnang ba ka jingi khun ga jungi kelong ka ba job bat ka sarkar India lai ka sarkar meklia ru kinting lalangi kelong kawai nagliang jong nga kumu bai charman jo kumso ngaso bakata kadai ka baton kampalat namar ladangi ye teli kawai kum ka jaj benreu kawai ka kenhon kum kiseng balang hot idon la jong lama henrei nilong kawai jaj benreu ngaso bakam ton jing pangene khun ni no ki issue kibran kam jong jalam klia namar pi kapor kala dai bet kapor kala yengi kum kiseng balang bang ni long kawai namar dangi long kawai ha ka jing suthu junga kum bai charman kum so ngaso ba don jing ngi dei ban yo bai aga ar praitrik bawan Amit Shah usui emula khot yengi gino lam seng balang jongka jalam klia ba ngin sa lech delhi nagaliang jong kabinet bat hapo jing lam jong chief minister bat deputy chief minister bat naliang jong seng balang ta hadu menta ngampat yo ya ka kolpon naliang ko sarkar renga shui ka kubor ba chief minister jungi wa statement bang banyo trek lech delhi te nilang jong nging pat yo ka jing tep bet kana hadu menta Nakaliang asistan general secretary ka HNM ulongru, baka por kadawa, baman la ka tliwing, kinsei ki khawat, banyakun ya ke isu, jong ka jaj benreu, kentup nadu ka jing dawa ILP. Bila jui ba kisah yong ba hapok state jungi kini kiseng balang ki ba nakmat do kamdon kata ka jing ya teli handrai kani gadai ka ke ba snusi namar ba lada ka don sia kum kata ka jat jing ya pra hapdeng kiseng balang ngingi nget scam ba nakaliang ke H&M ngingim don kanu ru ka jing at mensim ya kanu ru ka seng balang kabadon hapok jelam khalia tingil da ki perlok seng balang jungi ki sngau don jimon ba kindon kita ki jingi teli ngi kum ke H&M ka ba itlut ya ki wei pat de ki jait seng ngi ong ba ngi la long ki ba kloi ban long siang ban ya kren ban ya penbank khnang ba kanu ki issue ka ba ka jait menriu ka shem jing ngi ya wan lang ha ju jaka ngi ni her thmalang na benta ka ba jong ka jait menriu kum kon usangan pen EP ha ka por bangi ki ke hill state ha ka tu ka por bangi ki ke hill state paro ki paj ba na du ki baret hadu ki bahe hadu ki temen ki kro ki la wan lot ban ya ki wan shamadan kim salia ban cha song jil kim don kanu ru ka jing ban ya teli menta kala don sa ka wei ka daw ba kata ka daw ba kedai ke jing ya ki jungi ya ka ILP bangin yo ya ka ILP te hak ne ga ya dai ba kene ki isu jong ka ILP ru ngang kentu kun pham dong ba ka seng H&M ba ki seng balang par khoj ila sngodon kam bangin ya telilang hak jo ki riu paj ba ki dai ban wan ban ya telilang hak jo khnang ba ladang yo ya kene ka ILP ka jai ben riu jungi kan long ka ba te song ba ka jai ben riu jungi kham tam nei
Ya kalau wei jong ki kun ki ti jongi. Ki persa ki para jongi. Kan long ka ek. Kalau wei jong ki kan poi sya ka thong ka ba pernah.